mentang ini pe ya kajing pen khalai na mentagi khanru tali gi ken hun ki bai orong sya ka playoff jong kajing ala kai champion league menta ka samoy bargine gi khanru tali gi ken hun kene kni bani orong sya ka round of 16 kine gi dai gi khanru tali gi ken hun ki bai orong sya ka playoff kajing ala kai playoff first leg on sai leg kai ha ka khatwei trik banai feb bar kajing ala kai second leg on sai leg kai ha ka khat phra trik banai feb ka club Brugge kan ala kai Persia ka Atalanta ka Sporting kan ala kai Persia ka Dortmund ka Juventus kan nilai kai Persia ka PSV ka Feyenoord kan nilai kai Persia ka AC Milan ka Monaco kan nilai kai Persia ka Benfica ka Bruges kan nilai kai Persia ka PSG ka Celtic kan nilai kai Persia ka Bayern Munich ban ka jinglai kai ka bakham itanat hakne ka playoff kadai hapdeng ka Real Madrid Persia ka Manchester City ban ka wei na kine gi kenhun baklan bor kin sadu rong syakara of 16 menta ka samoy ar hajar ar peusau ar peusan